Ngi la rung sha u snem 2025. To phin ïoh ïa u snem thymmai, uba suk, uba kmen, uba la kyrkhu. U snem thymmai uba dap da ka jingthmu. Haleluya. Phin ïaid ha kane ka snem ha ka jingïalam, ka jingkdew, ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi kyrkhu ïa phi na kane ka jaka. To phin long kiba ïoh ïa ka jingshai mynsiem. Ki dkhot jong ka ïing ka sem jong phi, ka jingpynim, ka jingpyllait, ka jingpynkhiah, ka jingkyrkhu, ka jingsharai, ka jingïalam ka jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. U Trai un da tyngshaiñ noh ïa ka khmat halor jong phi. Un da ïalam da u briew tbeh jingshai. Haleluya. Ka ktien ka jong u. Un da sharai da u diengduh nongsharai. Haleluya. Un da kyrshan bor ïa phi ïa ka hiar ka kiew jong ka jingim. Un da long ka tyllong jingkyrkhu ban pyntuid sha ka jingim jong phi ba ka thiar jong phi kan shlei. Un siang ka miet ha khmat jong phi, ha khmat ki nongshun jong phi. Haleluya. Oh, phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Ma phi, ka ïing ka sem jong phi, ki dkhot jong ka ïing. Haleluya. Kiba don jingïasnoh jingïadei marjan marpa bad phi, nga kyrkhu noh ïa phi baroh na kane ka kut aphira jong ka jingduwai. To phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Haleluya. Oh, ka khmat jong U Trai, ka burom ka jong U Blei, ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ka kynhun ba jong ki angel U Trai, kaban kyrshan, kaban ïada, kaban sumar. Oh, haleluya, ryngkat lang bad phi. Oh, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluya. U Trai jong nga bad jong phi u la hikai ïa nga bad ïa phi lyngba kita ki rukom jinghikai kiba pher kiba pher. Ka jinghikai kaba nyngkong kaba U Trai Jisu Khrist u la hikai ïa nga bad ïa phi, ka dei lyngba ka hidden life ka jong u, ki silent years ka jong U Trai Jisu, ki snem kiba jar jar ka jong U Trai Jisu Khrist, ki snem kiba la buhrieh noh, kiba ym don ba tip, ym don ba ïohi. U Jisu Khrist u khlem expose ïa lade, u khlem project ïa lade, u khlem kyntiew ïa lade ban pyni noh ba u dei u Messiah. Hynrei u la buhrieh ïa lade, ki snem jong ka jingbuhrieh. Ngi ïohi ha ka gospel u Lukas u la leit phai sha la shnong. Hadien ba u wan jingïaseng sha Jerusalem, u la ïai kohnguh, ïai pynkohnguh ha ki kmie ki kpa. U la nang san ha ka rynïeng, ha ka jingstad, ha ka jingïadei bad U Blei bad ki briew. Kane ka dei ka jinghikai ka jong U Trai Jisu Khrist lyngba ka jingim kaba la buhrieh, kaba ym don ba ïohi, ym don ba tip. U Blei u kwah ba phin maintain ka low profile, phin buhrieh ïa lade. Hynrei ka jingim jong phi kan kren briew. Ka jingïaid lynti jong phi kan kren briew, ka jingïadei ha ïing bad i pa bad i mei, ka jingïadei hapdeng shipara, ka jingïadei bad u kurim ka kurim, ka jingïadei kaba la buhrieh, ka jingim kaba la buhrieh, ka long kum ki thied jong u dieng bah, kaba kjit jingbam, kaba kyrshan ïa u dieng bah. Khlem ki thied u dieng un ym lah ban ïeng. Khlem ka jingim kaba la buhrieh, ka jingïadei kaba rieh ha ïing ha sem, ka jingïadei bad U Trai, ka jingim jong phi kan ym lah ban shah slem. Phin long kum kito ki dieng riew hadem kaba ki thied ki paw sha jrong, tang khyndiat ki ngam shapoh, wan ka lyer ki khyllem noh. Long phi ki Khristan dieng bah dieng san. U Trai u kwah ba phi long ki Khristan dieng bah dieng san, kiba ki thied ki ngam shapoh. Haleluya. U Jisu Khrist u hikai lyngba ka jingim kaba la buhrieh, ki snem kiba la buhrieh. Hadien kata, U Jisu u mih na Nasaret, u wan sha Galilea ban shah pynbaptis. U sdang ïa ka jingshakri paidbah. U la hikai, u la ïalap, u la pynkhiah. Bad kiba kham bun na ki por jong u ha kita ki snem, ka dei ka jingpynlut bad ki synran ban hikai ïa ki. U ong, ale wan bud nadien jong nga, ngan pynlong phi ki nongtong briew. U Jisu Khrist u la hikai shibun ka jinghikai. U sdang ïa ka jinghikai ha ka jingïalam, ka jingsharai ka jong U Mynsiem Bakhuid. U Jisu Khrist u la hikai shibun ka jinghikai ïa ki synran ban pynkieng atiar, ban pynkup bor, ban pynkhreh ïa ki. Haleluya. Haleluya. Pdiang ïa ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. Rung ban ngam, ban pule ïa ka jinghikai jong U Jisu Khrist. Ba ka jinghikai jong U Trai kin long doh long snam, kin ngam ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Kaba lai, ka jinghikai ka jong U Trai Jisu Khrist kaba u la hikai ha ka por ba u don bad ki synran ha ka kamra kaba u la ïakut ha Jerusalem. Ïa kaba la thoh ha ka Gospel Ïoannis 13, 14, 15, 16, 17, san tylli ki lynnong u la hikai da kaba u sait ïa ki kjat jong ki synran. U la hikai shibun ka jinghikai bad ka phang pdeng jong ka jinghikai jong U Jisu ha kato ka kamra ka dei shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ka myntoi ba nga ngan leit noh, lada ngam leit U Mynsiem Nongpyntngen un ym wan. Lada nga leit U Nongpyntngen un wan. Une U Nongpyntngen un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Un pynpaw, un kren, un pyndon burom ïa nga naba un shim na ka jong nga, ba un pynpaw ha phi. Haleluya. Haleluya. Ka jinghikai ka jong U Jisu ha kato ka kamra ïa kaba la buh jingkynmaw da u Ïoannis, hadien kata u Jisu u duwai ka jingduwai, ka apostolic prayer. Shuh shuh u Jisu Khrist u la ïap ha ka diengphna, la tep, u la mihpat. Ynda u la mihpat sa 40 sngi u don ha kane ka pyrthei. Ha kita ki 40 sngi u la hikai shaphang ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Ba u la leit noh, u Mynsiem Bakhuid u la wan. Une u Mynsiem Bakhuid u dei u Mynsiem Bakhuid uba U Trai Jisu Khrist u kular. Ngan phah ïa uwei pat. Uwei pat kaba mut another of the same kind. Uwei pat, hynrei uba na kajuh, uba don ïa ka jinglong ka jong U Blei, u dei u Mynsiem jong U Blei, u dei u Mynsiem jong U Khrist. Sa kawei, ka jinghikai ka jong U Trai Jisu Khrist kaba u hikai ïa nga bad ïa phi lyngba u Mynsiem Bakhuid jong u, uba shong ha ka jingim jong nga bad phi, uba don ha ka pyrthei mynta. Haleluya. Kine ki dei ki lynti jong ka jinghikai ka jong U Trai Jisu Khrist. Kane ka dei ka process jong ka jinghikai jong U Trai Jisu. U Trai Jisu Khrist u la hikai lyngba ka jingim kaba la buhrieh. U la hikai lyngba ki snem kaba u la mihpaw, ka jingshakri kaba paidbah jong u. Kaba lai, u la hikai ïa ka jinghikai kaba donkam bha ha ka kamra ryngkat bad ki synran. Khamtam ka jinghikai shaphang ka jingleit noh bad ka jingphah ïa u Mynsiem Bakhuid, bad kata ka jingduwai ban phah noh ïa ki shakri ka jong U Blei, ki apostol sha ka pyrthei. Hadien ba u la mihpat na ka jingtep, u hikai shaphang ka hima ka jong U Blei 40 sngi, ban pynkiew atiar ïa ki na ka bynta ka hima jong U Blei. Bad u Jisu mynta u hikai lyngba u Mynsiem Bakhuid, uba hikai, uba ïalam sha ka jingshisha, uba pynpaw ïa ka jingbuhrieh. Haleluya. Uba kren, uba pyndon burom ïa u Jisu Khrist. U don u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, un ïalam. Haleluya. Nga pan na U Blei kane ka sngi, ong Trai, ai ka dkhot Baibl kaban long kum ka ktien phira, kaban long kum ka prophetic word ha ka jingim jong nga. U Blei u ai kane ka gospel Ïoannis 16 lynnong. Haleluya. Ynda wan une u Mynsiem Bakhuid, un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Un kren, un pynpaw ïa ki kiban sa wan. Haleluya. Nga dang don shibun ki kiban ïakren, phim pat lah shah. Ynda la wan u Mynsiem Bakhuid, un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Un kren ïa kaba un ïohsngew. Un pynpaw ïa kaban sa wan. Un pyndon burom ïa nga naba un shim na ka jong nga, un pynpaw sha phi. Haleluya. U don u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u Mynsiem jong ka jingshisha, uban ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingshukor, ka jingshukor ka nang jyllei ka dei ka snem kaba wan u kpa jong ka lamler. Ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid ban ïalam sha ka jingshisha baroh. Shibun ki khubor phin ïohsngew, shibun ki jingkren jong ki orator, ki khraw pyrkhat, ki stad proh jabieng pyrthei. Ka jingstad thaw nongshah, artificial intelligence, jong ki kor ki bor technology kan kren. Hato phin sngap ïa ka jingkren jong ka? Phin shah hikai ha ka? Ne phin shah ha ka jinghikai ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei? U Mynsiem un kren, un hikai, un ïalam, un pynpaw, un pyndon burom ïa u Jisu Khrist. Haleluya. Ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei lyngba jong kita ki briew kiba ïatreilang bad u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid un pyndon burom ïa u Jisu lyngba ka jingshakri jong ki briew kiba ïaid bad U Trai. Haleluya. U Trai un kyrkhu ïa phi. To phin long kiba la kyrkhu, kiba la pynsleh, kiba la pynthymmai da ka bor ka jong U Mynsiem. To phin long ïa kiba la pynim noh da ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngeit ha ka gospel kylla ba mut. Pdiang ïa U Trai Jisu, ïeh noh ka pyrthei, shakri noh ïa U Blei. Phin shakri ïa U Trai U Blei jong phi, un kyrkhu ïa u kpu ka um, un shim noh ka jingpang na pdeng jong phi. Ïaid ha ka jingpynpaw ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phin ïohi ka jingtrei jong U Blei ha ka jingim jong phi shimet, ka ïing ka sem, ki marjong marpa, ka shnong ka thaw, ka raid ka ilaka, ka it ka hima, ka jaitbynriew, ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew. U Blei u kwah ban trei ha kane ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew jong ngi. Shibun ka jingsniew ki la rung ha kane ka jaka. Mano ban ïeng na ka bynta ka jingtrei ka jong U Blei ha ka nongbah? Ym dei tang marwei, ïa ngin ïatreilang. Ïa ngin ïatreilang ban jop ïa kane ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew ka Shillong sha U Trai. Bad nangne kan tud ka jingtrei ka jong U Blei sha ka jaka kaba marjan jong ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew ka Shillong. Kane ka dei ka jabieng jong ka jylla Meghalaya, ka pdeng synshar. Nangne kan ktah ki 12 ki district jong ka jylla Meghalaya. Pa, pynpaw da ka jong ka bor ka burom jong me. Trei ka jingtrei kaba thymmai ha u snem 2025, ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Amen.